samla ki bai khun ki post ki ba pher ha ka kamnas ki bala pass ya ka ni ki examination hne ki sngi ki lami shakmat ban kentu ya ka DHS ban pen kloino ya ka jingkhot ya ka physical verification haba kren bikinam tho ko bor ki samla ki ba pass ki la kentu ya ka tanat ka kot ka khia ken pen kloy ya ka jingkhot ki ban wan shakmat namar baro ki pas da ki jing trace system bat ki penluru ya ka por bar ka bor bani khun ya ka ni ka exam ki lai thoro balada pe ke result ka ba penlong ha ki por ka baladap ka tanat ka penmi tangi kitu ki number jong kitu ki bala shortlist bat ki wei pat kim ju yo I nangta ya ki jing keliru kim la ban ra shalayeng bat ka result lay ka simpor da ki snam hanrai ha ka ni ka examine ka badang sudap ka pher bha bat ke jingpen benai ke result ro ke simpor tang hadin stio nangta ya ke jingkli ke ba maki ki thoru kila bara siyeng ban pek ya ke ai ke ba maki kila tho ula berab ro da ka ba ong ba ke jingele ka jur bha namar kapus ke dei tang khandiat hanrei ki bawan bani khon ya ke examine ki bun bha ula kan tu ya ke sarkar kan yaj be chakmat bat ban ampan slam shu bat ke badai hok ke dei ban yo ya la ka jong ka bainong Saya berbakti rumah ni nak kalian juni di papas ni kuat baka sarka kanya mat kedia jas kanya cikmat yang nikah dengan proses namar ngatai namaro ni pas dekat jentri sistem dekat jentri kuat kemudian nak bulut bor kunjuru mo menyincu ketua iwe tang tahi lesu de ki bobon ki baik ki bai thọ cái exam ki don cái chính tiền là cái này cái exam ka long fair này thì khinh điat là đang nghi pek house nam arajar khat nyo arajar khandai ya cái exam ka ba là conduct ka DHS ak to por ban recruit ki staff nurse ki hai tu por là đang nghi pek ya cái result ka ba ki pen mi be thek tang ya ka kerteng jong ki shortlist candidate thì nang ta nim ju ki marks jong ki por dan nangta ka question paper ngim la kontra tu tebat ka result la ngi page ka bami ang tu isnam ngi hapan up da ki banai da ki isnam bala da ngi kenmau ban page house nam arajar apoi kadang ka recruitment biang ka bede ba kini staff na si ka kerteng jong kini ki candidate la shortlist bi tang ki tu thek ki bede ban ka tu ga jingdon jong ka post but ka marks la pani tang jong ki te ngim hakitu ki por ngim la ban tip mano ba bawan shakmat kini ke ngintip ba kita kiwi kandidat pat kiyo kan marks mere kala shu peni betanya ka marks jong kini ki ba la qualified dan ki ba select ka post te nangta la dangiken ma hau acara apoi ka result ka bami kami hadin sisnam haka to por ni thoda ko marshi thi mere ka result pat kami hadin sisnam te la dangi pet pat kani ka company nya tani ka exam ka bamta acara pusau niyo iba ka nakalian ka board ka papanya kani ka exam kilala kani ka result hadin stayo ka ba nyim panju ipat manu haki por ki baladam te nangta ka kani ka kenti ka bamanta yo banra kinki jingkeli jungi shaynya bat nila ban cross check ro ki jubab ki bangi la thor tu ka por te nangta ka answer ki ru ka por baki penmi ka result ka answer ki ru kila ai kani ka por bamanta bat ladangi kwa bangin check kita ki jubab ke bingi airu nila ban check ling ba tu ka answer ki ke ba la ai ka bot he bat akane kiti ba mentai ni iru ya ne ka jingdon jong kata grievance ka ba lada ki candidate ba kino ki candidate ki bam sohun ya ka marks lejong ni ki ba kwa ban pek kata ka marks ki la ban tho da ka mil sa DHS bat sa ka bot bat nangta kinsa syak khot pat ban pet kita ki paper jong tikini ki baro ki ba ni shem ba ni lap kani ka snam ka menta ka long ba ni ba kamdon ke shalandat pat kani ka jing ya kani ka jing penya ka exam ko ka ba ya ba guarantee nomor ba kapor pang tho exam ki don kini ki ba ki jing ring dor na ni kita videography ki bani ang ye we candidate ba wan ban tho kini ka exam te nga nakalian jungi hi nget ba kajing pas jong kani ka exam kani beling baka jing trash tom kadi ling baka jing trash tom kamdon kan no bangi shoot have to la ni don ke ba shalandat nomor ni song thu hi ba kapos kadan si spa ndo sau kali ka ba ki nong tho exam kala poi shaka 3000 tam 2000 dona te bat
bat ke jingkeli nim ong ba kasuk mereka nila ban ong ba ke jingkeli ke ba la set ke bot ke bat balai ong pukta nomor bangi hi ke marks ke ba skor ke candidate ke ba yo shakmat ru ke de proposal undan we ru ba yo kendai potion ini sutu ba ke jingele ke ba jor ka nomor ba ke post ke duna ka ba long tho yo bot te ngaso ba ka de ke jingtre stop hi bangin yo ke de ka kam te ngaso ba na kalian cumi ni nget bet ba ka de ka tai bat ni issue kuat ban request ya ke government bat ya ke board bat ke DHS ba pinyai be shakmat ke ni ka recruitment process bat bakin kinum penslam show ke ni ka recruitment process nomor ki ba dei hok hi kin yo bat kita hi ngaso bat ki dei ban yo ke ni ka jam ti hakabe di babatu nganthai ki DHS kala penmi ekan news lada feedback hak itu kila clarify ki barong hak issues tadi ki doubts ki done regarding the result kila penmi hi bagi kila clarify bagi tingi nimdan part hakabe di bakata tingi ke proses ka jimut ke bagi dan hani ka ditang kata hi ka wei long bangin kerpat ki board ki bahlor ki hayo authorities ba kinsmo ha ba nung delay la de postpone ya kata physical verification kung bagila ai poshi kosni tingi wi corporate ya kata kosni hendrai long hadin jo kata ni kermen bagi ya akhmi lenti bet bakali ka recruitment process kan ya chikman tan tahi ya kumping ya maklu ni ni sokhya wa yo sono kata bor ba nong ba don kum kata ka jingmi jong ta roll number di bakal to exam hendrai la de pipe ya to galak ta bor tu si na kalian ka bot kila de ban pensyai kata bakam dan ni kum kata mereka de jing bakala ba jing songtho bakala na kalian ki candidate hi ka ba mi ke to ke issue ke ki ong ba don roll number mereka don kum kata kadi ka na kalian ka bot na try pilai hi baki pada pensyai bat kila kubur ru bakadan kata ka typing error la ka technical error ka de bat ban display gitu ki result mereka kata akam don jing kata ba de bakni ka result nadu highest adu lowest mark la penmi do de barong hak dikadi ru kasin ka bening kong kan ki penmi ek marks menu pinju penmi ek marks lai hagane kan ki bamentare barong hak ki candidates ki yo bet bet la ki jo ki marks ye ne ro kata la da ki dang don issue ki dang smo ba kan ni ka marks ka bang lai ngayo kim smo pun kila ban tho shata ka grievance selte ko bakila IG shine ko DHS bekin bet ru e ko we marshi ta jong la kaya hab ni ambat kata ka jing dawa ko jong ki what's more transparent than that no like nila yo pwede ka answer sheet na jong nila yo pwede ka marks na jong di ka tahingan talaga ka transparency nila yung result para kaki ako nila dhakin ko to iki marks like tu ki candidate ki de pas nomor ba PE ka result ka bami kimi tang ki roll number ba ki marks tingim ngimi tho mano ki tu long ngimi tho te ki yo kan mo lan ki pas ni ki ka tani mo la mo tu sini kila ada ai ka numbers kat no ngim la panyo exact number ngim tip nomor ba apa ngi check ke result kemudian pi ka serial number hang tu di bangin nyo WPW kala nomor kala bon te kat kum ka nakabot hitu sini kila ada pensyai ki kila ai ki numbers ki badai exact ki qualified kabaning kong kapos kadang sis pa Andrew Kusal hindi penmi eki qualified club penmi tang sis pa Andrew Kusal penmi Laisha itu ka dia number of post te hendrai nang te hadian pada ya katu ki EI notification ki ombak katu ka list ka bagi penmi kalaskan cancel te hadian ka shikos ni kin sa penmi ka fresh one ka bagi khot not tang ya kitu ki as per the vacancy kan kamu tang sis pa Andrew Kusal ngot kin khot dia kata ka list ki klapat penmi na kata ka daw ni na kan kami na di ni pass ni film ni ni haban show ang tadi qualified candidates kan ni trishitom ni pulikot ni krekot ni trishitom ni minot ba ni yo ba ni uso tementala da don bo ban shim no yu uso jo ni trishitom jongane jong pi na trai man mon no Indonesia ko ni kata ti namar ba ni yo ka kaya kani ka result ti ka din ba ka trishitom ta daw ni don handi ni dawaken long ya ka hok na jong kani kam di ba ang ngin point out yan no la ni justify yan no hendai kalau tam ngin voice ya ka right na jong kani ka hok ka ni la apa si kani da ka hok ka trishitom ti nakata daw kani in sa form ni lu ba pass kani exam ti nakata daw long ni don hangi bani ka part ban ya kata physical verification maka long delay long postpone hendai ka nya chma namar ba ka kung pachingan ka post tang kita ki ba long deserving kin